Ngalor ka bengi ai jing shakri ban sina ye ki mobile Redmi, Realme, Lava, OnePlus, Nothing. Laki dai ki bapitit offline ne online. Ni ai service ru ye ki tablet ju ki khna school ba yo jingirap nang sarkar bat ki mobile jong ki agan wari worker. One Haya Service Center ha ka kamera ka arspa san khundai ha Nongpo Town Shopping Complex. Ki samla yelek kai kenthei bat chenrang hapo ka kenhun ka Meghalaya Martial Arts Federation ha ka jingilam uba Thomas Rongthalu kumu nong hikai henin kasngi kilayo wan phaying batra ya ka nam job hadin ba ulayalam ya ki khna yelek kai ka balasdang nadu ka arpusan tarik hadu laipo tarik urisau arhajar arpusan ha ka lempung yelek kai ka balatip kum ka 18 senior but 17 junior but 16 sub junior National Kickboxing Championship arhajar arpusan kablalong hapo ka district North Lakhimpur ha ka jela Assam kabla penlong da ka All Assam Kickboxing Federation lembat ka Lakhimpur District Kickboxing Association bat ka All Assam Martial Arts and Sports Academy of India. Kibralik banishim benta kidon hadu arpu prangut hakaba la job haka gold medal kidon sangut kibayo haka silver kidon riungut bat arpu witli ki bronze bat baro kilong live hoteli bat ka kenhun Meghalaya Martial Arts Federation ka kerdan senior kawan haka kerdan kabaar bat na baro ki jingkhur pon jongki state ka Meghalaya Martial Arts Federation kawan haka kerdan kabasan na pedeng ki khat khandai teli ki states ki balawan banishim benta haka te ka lempung hab ai jingkran na kalyang uba Thomas Rongthalu kumunong hikai ulapan pau ya ka jing sngo komen ya ka jing tebit jongki khna hikai jongu ki blala banwanra nam job watla ka jaka ban hikai kamda biang than Henry ki jing hikai jongu ki seiso bat ka sap yelek kai jongki khna kawanra nam job ya ka jelahi baro kawai shushu ula ai khublei kerpang ya baro ki blakershan ya ka kenhun bat khamtam ya ka seng KSU Pahamauling Arpumer Circle kablano jingerap hakabeidei bat ka jingwan phai jongki shalaying rengkat ka jing job jing lek kai jing ya ka National Kickboxing kabla long da ka lahus la ka state Assam apo ka jindon katlang jong ka KFI Kickboxing Federation of India kabla long district North Lakhimpur ini nakaliang jongi nang nem nang Meghalaya ngi mi khmat naga Meghalaya Martial Arts Federation mali cimenta kanne ki khna gidon kumba ar rangut te arngut ki yelek kai ar ibin te ki midal ki ba ki khna jeng ki yo ong ni yo live totally nang south teli ki san teli ki gold medal ba Drew teli ki silver nang sabat arway ki bronze medal te kino ki jing job kilayo mo lan batai kam ki jinjob jong ni kade ha ka senior team hangne long ka national senior bat junior bat sub junior tem ha ka tim senior ni yo ya ka second one out tem bat habaro ka India ni dona kerdan kebasan peng di hak kendai di state di Washington akan dika championship te kumunong hikai haba phi yalam ikini gini khna hatu don em ka jing pher abide ka jing hikai ki wi khna ki ba nasa we pat ki kanhon kilong kumno pat ki khna jong phi kilong kumno bayadi ha ka jing hikai pat on ka don ka jing pher bayadi ka jing hikai ka jing angne namar bangi angne long nyim don gitiar gitar ki babiang katai ka wi ka balong ka ba yap pher apa palat mat ka ba champion dang ban ta ki khna jing ban long
ban penlejin mut kumachong namar nim don tiar hadi jincha bande banle katum ka bor ka badai banle ha por pengile kai ru long sonang namar ba don pi tiar kata ka ding ya ka wat la kata ro long kena long bila don ni kena bila le stom la chang man long ban la kumbala tegi woi di chat bin riu ba ya pat apa bari itu te kanotrik masar philalit iu shimta stai yelam igni khna ka jungi nang ne nandu ka arsan tarik tu yang penai ke jungi lekai ka long san sni lenter nhiều sni là don ko tiga distrik Assam. Ato gi ni ki khna ki ba phialam ki dei na por ribhoi district baro ne ki dei ki ba nawi ki na barga district. Ki ne ki khna idei na tang na po garib hoi district namar ba menta ine benai ba chwa bangin le kante longbun ki khna na pan pre ya ki exam ki ba don ru ya ki exam don ru ki khna ki balong ni le simenta aman ki national ne di championship di bahabar long di khna ki hab ya panlut hi na kepla ngajong don di bamla ban panni ya ka bain kritis ka bai kali ka bai sa angte tang na katar long di khna ki mla ban yo man simenta Ato kadon em kata jika jingirap nakliang ka government lane nakliang kinu kinhun seng bhalang ha kalik kawan lane ki jingdut kam chungphi na kaliang ka government ni hadu menta long bat nadu basdang hi ya kan ne ka kenhun ka jungi long kampat don ra habai de kaliang jong ka asun jungi reki kot kisla ki ba ni la pha taki bat baki ki la pha ni ki don bat ni menta ro tang malong kim pat le e tip kan no ka ukom ni pat tip ka padu menta long pat don ka e ro habide kisang balang na kum mga sakren man kapor long ngaya lade adu mentalong ngalalong kumba ngalas nguli aranya ru man pentip ne man pensengap lagi perlok di wadon ha di seng balang ne kata dia terilang ngalas nguli aranya man gipor bagi kena ki sajile kai ngapen tip bisa jarap tendre ka mensim gedunga long aman kapor long las ngul ran nomo ngam ju pentip sur la lai sautli ki le kai ki ba menta ngana le kabar long ngam ju pentip sur wat la kataro don ki ba tip aga kinjet por kumba menta na kaliang ka artmer circle KSU artmer circle juru ka wing unit KSU kilawan akamat kumne ban ai mensim ya ki kena ki jongi bat kunjuru yang aku tahu nong hikai jongi ne ki kena ngi la kai ki game bu nyap snya shoi de bat yo play try kontrat ya kana thang ro bat sungu ku mi sar jongi sa Thomas bala le stom na bata jongi ki kai bat ki jing sneng jongi sungu adu kata mai na ban ang su pen kan kintang ne ini dia pun bersepak tambang try menilai ke yang kedua ini kemudian ke basni menilai yang spot bagi nombrak ya ke jinglang membahas ini nak sama lagi bagi poin saya ke jing sini kita ini baru ni lalek ya ke dan jing lakai baru mak hi benjok ke jing lakai dan ni ke jiram ni ke jing jok kan tang dengan jok sa nyap siam ke baru jing wat nangiram benda ni jok tu so salong ada so si je nyap try best dah ke next